District Child Protection Officer DCPO West Khasi Hills District uba W Shabong la kubur bagi kam thombor bat kamle wijot yagi kynthei khynnah kila Kiew bha hapo district lai nuksa ba kaching Kiew ki bakum kini ki kam gadai namar kaching penukam bakla yag internet hak bagi khynnah kamcuri kirangba kim suthu egador chungka abai kren bau sulong mel kurwak atyar laong bakum kini ki kies kidan menshwaru hendrai menta ki beriu kila khamwan shakmat ban ujor bat kani gadai namar bagi pajba menta ila sedang ban sania ya kaching trekam ki pulen ula ban jorru bag songkha khynnah kadiga wei na gimat bapun khai ki kam lewi jot bat khamsha thombor kai ka bangilap ba hani hapo district jong ni West Khasi kini ka kaching chak thombor ke cha lewi jot jong ni khynnah kynthei kala jor ba kanami kiski ini kenang jor kamtam hari ini kipor badan covid ini kikis ki one bed la zaman kopor ta kawai ka bangilap kalong ba kini ki jingjia kadai naga nagi jing use bakala ik technology kamtam ik internet akaba kibriu kipet yakini ki film jakria no pet film jakria but bonsin kini ki khynnah lani wat ki rangba ru kim so thu ya ka consequences jong itu ki film kai ka ba la ban ra kata imlang salang dan nomor ba komunitas internet ka don ke jing bhag dan ki positive site jong internet ba kumjo ru kini negative site ke jong ka jing kan kam jong ibrio dan nomor nang ta ke ba nilap kalong ba kini ki cases di jingjia let's say kila adam hina dok mencuan tamba ke reporting kam dakhlanya tementa nama kibri kila khamlong over lingba ke awareness program lingba ki social media kila khamlong over itu badan ki office ki ba la banai jingrap na benta ki victims ki bisa thombor ba chale bijat tikla sedang bermanja khmat bat kumju ru ka friendly approach jang ki police kala irap hasibun nomor ba ipai ba kila don kata jingshnya bat polis kila sedang ban chakmat ban report ya kum kini ki cases kani ka jingi songkha khynnah ko wei ne ki factor ka ba contribute shakane ka kini sexual abuse boleh ngok me kani nomor ba bonsen ni lapba kani ki longyeng longsam ki ba songkha na khynnah ka maturity level jong ki kampat biam ha ka jingmut ka jing perkhat ta bunsin ka tu golong yeng longsam ka para bat ha ka jo ko por kibri kum song tho ba to ka ta e kini ki khynnah umar dam dam pa lami upa golong abusive ya ka kumi kani ka ta ya ka emotion to ki khynnah bat kani nda kila he kitu ki khynnah ru golong kumba ki penbut lani kimyo ya kata ka parenting mo yo ka jing kai ka bobiang bunsin ki hile kini ki kambian ki commit kini ki crimes kata kadai ko wei ka bagilap hapo district ko ni katkum ka jing sngaw ko jonga kisanjam ki bang kam ki bangide ban chem na manta ban kuduna ya kini ka jingchak thombor jingchak le be chat ko wei ka lomba ide ban perklanya ka awareness program na lor nang ta ni don kam ka jing trai lang bat kisong ki thau kisnong ji thau la de tip badan kum kini jingjia kimnum dai ban duri lani kimnum dai ban peniso la dai makna ukur jai la dai makna u bahayeng la dai makna u prashno nomor tu ka jing peniso penslor yo tu breu ban le chile ye kini kam dan lor nam taru iko ban penduna isu kini mi hab ban long aware bakumno mi hab an ai awareness bakumno ki ben penan kam yak internet abor kom ko ba ndai ba kin ban use internet sala kam ko kala kani kala bandong ban nado ki school hado ki me ki pa kire ban peni ki kon ki jong ki kire ban peni ki na school ba kini ki kam kini ki content hapo po internet ki bala ban dalam sa jing bakala but kini content ke bala ban dan ko positive impact ki khynnah so ko bai rung ong ba ye ki khynnah ye ki berang le school ban ai tham kata freedom ban use ki mobile and ban use ki internet ru kamlong ka ba namar ba ka jing ai la ilu than ru ye ki
kelak penilam situ bis siapa jik seliu. So ya bentahi nak kalian tungi tolong ba kecing terilam ba kisong bitau. But kecing pentlan ni awareness program kadai kowai nak ilat peneliti ke ba ilat ban penduk kini jik seliu.